Na Rympei News ka channel na bynta ki paidbah ka Bri u Hynñiewtrep. Ka video kaba dang mih shen bad kaba la posted bha na Jaipur, Rajasthan, la ïohi ba kylla kynsan kynsan ka lyer lehkmen Valentine's Day hadien ba shah beh ki dkhot jong ka Bajrang Dal na ka park ha kine ki sngi kiba la leit. Kiba bun kiba pyndonkam ïa ka social media ki la ong ba kane ka long thik kum ka Uno reverse. Ïa ka Valentine's Day la lehkmen ha ka 14 tarik jong February ha kylleng ka pyrthei, tangba don ki bynta ka ri India kiba pyrshah ïa ka, ha kaba ki shijur ki la shah pyndik ruh ha ki dkhot jong ki katto katne ki seng. Ha ka video kaba la por bha la ïohi ïa ki shynrang kiba phong ïa ka jaiñ rong soh kiba bat bad ki lathi ha kti bad ruh ba ki la pan ïa ki ID card na ki shijur. Ha kata ka por la mih ki katto katne ki briew ban pyrshah ïa kane ka jingleh kine ki dkhot jong ka Bajrang Dal bad ruh la dawa ïa ki ïa ka ID na kine ki dkhot, ha kaba uwei u briew u la kylli ruh ïa ka kyrteng bad ka jaka sah kine ki dkhot da kaba maham ruh ban ïalam ïa ki sha court. Ki paidbah kiba don ha kane ka park ki khlem ran dien satia bad ruh ki la long pynban ïa kata ka jingïania kaba khlaiñ bad kaba shit bad ruh ba ym lah shuh kine ki dkhot jong kane ka seng ban ïaleh pyrshah bad ki la phet noh na kane ka jaka bad ruh na kane ka park. ID proof दो तुम्हारा। आईडी आधार कार्ड लो ये सबका। बताओ। आधार कार्ड दो भाई। अपना आईडी कार्ड। बजरंग दल का आईडी कार्ड दो, बजरंग दल का आईडी कार्ड दो। बजरंग दल का आईडी होगा ना। बजरंग दल का आईडी कार्ड। बजरंग दल में कोई आईडी नहीं होती। अरे सुन, सुन। कोई भी चल हो जाएगा, क्या होता है? अरे यार, ये पट्टे का आईडी है। अरे क्या होता है? कोई भी पहन सकता है। कुछ बोलेंगे, नेता बनने निकलेंगे यहाँ पे। आधार कार्ड होगा तेरा। तुम्हारे का आईडी कार्ड। और डंडे ले लेके, हैं? ब्लैकमेलिंग कर रहे हो तुम। अरे इनको निकालो बाहर यार। डरा रहे हो तुम। ये डंडे लेके पार्क के अंदर। तुम्हारी आईडी बताओ। अरे 112 को फोन लगाओ। 112 में। तुम्हारी उम्र क्या है? अरे तुम्हारी उम्र क्या है? किसने बताया तुम्हें? अरे तुम्हारी उम्र क्या है जो नाम पते पूछ रहे हो? कितने साल का है भाई तू? तुम्हें किसको बताया था? तुम्हें किसने अधिकार दिया था भाई? सुन भाई। अरे नाम क्या पूछ रहे हैं यार, हम तो बहुत जगह से पूछ के आए। ये कौन होता है? कौन हो तुम? अरे तो तुम्हें अधिकार किसने दिया? तुम ये डंडा लेके लोगों को डराने निकले हो। और वो लड़कियों को तुम डरा रहे हो यहाँ पे पार्क में अंदर। बैठे ही तो थे वो। भाग कहाँ रहे हो तुम? पकड़ो इनको, पकड़ो। तुम भी साथ में हो? अरे वो बैठे ही तो थे। छोड़ो, छोड़ो, छोड़ो।